Phi kwah ban ïohi ïa ka mynsiem briew ba dang im? Ne phi kwah ban ïohi sa tang ïa ka snam? Byrngem ki lehnoh Hamas haba phah khubor sha u nongïalam ka ri Israel. Ka jingïaleh bad jingïakhun ki shipai ka ri Israel mynta ka la kham tanda ha ki bynta jong ka ri Lebanon. Hadien ba ka jingtyrwa ban sangeh ïasiat noh shuwa kaba shipor ban lah ban ïa pynbeit thymmai da kumwei pat. Hynrei kaba kham sniew shuh shuh mynta ka long ha ki bynta jong ka Gaza Strip, ba tad haduh ha kine ki sngi ki kynhun lehnoh Hamas kim pat shym la aiti ïa lade ha ki shipai ka ri Israel ne ban surrender noh ïa lade, wat lada kim don shuh ïa ki nongïalam ba ha khmat jong ka. Kumno ban pyntyllun ïa ki kam pyntriem jong ka khamtam ïa ki shipai IDF ha kaba ki dang ïai pynmih beit ïa ki jingbyrngem byrsiet jong ka. Hadien ka jingkhyrwit naphang ki shipai IDF ban wad shaduh ki kyndong kynshrot ïa ki lehnoh Hamas, mynta ki kynhun lehnoh Hamas ki la sdang ban duh bor shisha kumno ban pyntriem ïa ki kam jong ki. Hynrei kaba phylla ka long ba shaei ki rieh bad dang ïai buhrieh ïa ki briew ba ki la rah bor naduh mynshem snem na ki bynta jong ka ri Israel, wat lada ka ri Israel ka la ïoh ban pynpra ïa kiba bun ki jaka rieh tngen bad jaka treikam jong ki Hamas la ka long ha ki thliew ne ki tunnel ba ki la rieh shapoh khyndew. Kumjuh ruh de kiba bun ki bynta jong ka ryngkew ki shipai IDF ki la ïoh ban pynpra lut ïa ki ktem jong ki Hamas. Hynrei dum buit ngaiñ ki shipai ka ri Israel ïa kaba mynta ba shaei ki dang rieh tngen biang kitei ki lehnoh Hamas. Haba ïa kat kaba don, ki shipai ka ri Israel ki la pyrshang ban thwet lut bad khynra naphang ïa kat ki jaka ba don, khamtam ha ki bynta jong ka Gaza Strip. Dang mynnin ka sngi ki shipai IDF ki la pyntip ba ki la ïoh ban pyllait im ïa uwei na kiba la shah rah bor ha ka kti jong ki Hamas hadien ka jingpyrshang biang ki shipai IDF ban thwet sha ki bynta bapher bapher. Mynnin ka janmiet hi na ka liang ki lehnoh Hamas ki la pyllait ïa ka khubor kaba shai bad phah khamtam sha u Benjamin Netanyahu, uba dei u nongïalam ka ri Israel, ba lada na ka liang jong u mardor u dei ban phah sangeh noh ban dang thwet ïa ki kynhun lehnoh Hamas. Lym kumta sa tang ka snam kaban jaw ïa baroh kiba dang don ha ka kti jong ka kynhun la byrngem tyngeh ka Hamas. Hato la u Benjamin Netanyahu un ai ne em ka bor ban pynsangeh noh shuwa ïa ka jingkhynra halor katei ka jingbyrngem ki lehnoh Hamas? Ne un dang ïai pynkhlaiñ shuh shuh ban wad bad ban lap lut noh syndon ïa baroh ki dkhot ka Hamas, khamtam ïa ki jaka ba la set slung ïa ki briew kiba dang shah set ha ki kti jong ki lehnoh Hamas tad haduh ha kine ki sngi ba mynta?